Kenang Banwan Ra ia ka thungkam thungjam ka bakhuj basuba lingba ka District Selection Committee DSC Ribhoi ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP North Khasi Hills District kalapha da ka dorkhas Shah Deputy Commissioner ka District Bandawa Pentrekam Yakimat Badonkam hak bai debat ka thungkam thungjam lingba ka DSC ka seng hapo ka jingalam u President ba Louis Starlingdo hakani ka sngi kila ya kendu ru ya u secretary ka DSC bat ru ubade u additional Deputy Commissioner ka Ribhoi u Raja Brahma ban penpau halor kite kimat jingdawa bat ka seng kala IT ru ya ka dorkhas na ka benta ban kerpat ban pentrekam ya kite kimat jingdawa Kimat jingdawa jong ka seng ki kentup ban penpau pai ba ya ka ansaki bat ki marks jong kito ki samla ba ya khun ban yok kam haka official website jong ka district ban penpau ru ya ka kerteng jong ki kertong ki balarung syaka personal interview bat ban penbena pai ba kham kloi lada don kino ki post ki balat haki tenat sorkar bapher haka district ki bai dei ban ya lingba ka DSC Habakran Shakilat Pathai Khubor u President ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP North Khasi Hills District uba Louis Starlingdo bat u General Secretary ba Ricky Majau kila ong ba ka daw ka bala penlong ya ka seng ban bu ya kita kimat jing dawa ka day namar ka jing angnut bandon kata ka jing khut ka jing suba hakliang ka yo kam yo jam ka badai kat kum ka jing la jong kito ki kertong ki bayak hun ya ki post ba per ka DSC Kila ong ru ba ki jingdawa ba khmat ki kentup ban penpau pai ba ya ki ansaki ki marks ba yok khur da ki kertong bawat kam bat ru ban wa ya ka kerteng jong ki kertong ki ba yok rung syaka personal interview kenang ba kani kan yarap shibun ban wan ra ya ka jing tung kam tung jam ka bukhuj basuba bat ru ban yarap ru ya ki samla ba kindang pentebit ya lade haba kila yok ban bishar bniak biang ya ka jingla jong ki lengba ka ansaki Kumta ka seng kerpat jur ya ka office u Deputy Commissioner bakin shim kya halor kite ki mat jingdawa kenang ban penti kena ya ka rukom thungkam thungjam ka bukhuj ka basuba Kaleng bumi ka Federation of Khasi Jaintia Garo People North Khasi Hills District nyawan keduk ya u additional DC Saprama di nyawan keduk halor ka DSC Di awal dia ke DSC, ini nak jam nak FKCP, ni wan penduk ni keren awal dia nak answer key. Long kan ni ke answer key kemudian long ba, long itu candidate kita apply kan kalau kita post, untuk exam kita panggil apply, long bagi apply mesti lu ada betul ada untuk exam, ketika question kebagi mesti kini akan pet lang. Nang ba utu kandidat intip hai bakla membeli bakla film ni pas long jo pun pet lang kata kada jemut nak ada jomi ka seng nila jemut sya ka secretary jongka DC mo long habai de berta kenang ba ki kandidat ki ba apply kana kana post ki kana kana kam kin nom atatin syu habaki ki kata cikli lane ka answer script ka baki kila ada tho kata kada jemut nak kalian jongi kaseng FSP ni wan keduk yau DC but hagaju kapor long ikwa ru bakal long transparency long habai de post kina post buan beron po Ribhoi kampam bro ki department but hagaju kapor nak kalian jong ke DC office diberi jaga DC bahaki ba le kino ki post kidi ban bu bha ya kini ki ki advertise lakalong ha ko website nanya lakalong ha ko notice board kidi per tip kham kloi khnang ba ki candidate ki bakwa apan apply kin apply ha kom ka ba day but aku bian por jo ta ka de ki jingkwa na kalian jom kaseng ba ni la jing mut susu ru la long kabala long ba kamtam hawai de bini post grade 4 mo additional post ki bedai hapo ka district jongi hi
ba ki breu ki badai na po ka riboy ki la penle na po ka riboy ni oro khoi ki department dei tang po di office wat ki department ki badon po ka riboy lat no ki post ki ba dei grade 2 grade 1 mod la penle na po na po silok dengan tak ada kerja kuat buat kerja buat kamu jadi additional DC buat wanita kan nak ada persen speed jadi kata kebah nak ada macam kuat buat susu orang bah lah bakap bah kumbulong mentahi long bah kibun hi kandidat kiba apply ki post ko per ka jusik jomi kilong atatin ba nomor balik se kidon kiba la bunong wa kidon kita kibayat bagdor long yimtip akono kador di panong kam yang tim bagdor dia nak yang juga sen kakwa ba kan long transparency hawa di tung ya kino ki post ki balaj hapo kadisi hapo report disik tak ada cakwa juga kejuan kedua jungi nak liang keseng insangi ong bani kedua ya deputy commissioner budi chairman jong ka DSC reba hajing simsti jong sadisi tinggal kedua ya IDC Isar Brahma di hilayo kedua bi hadin bangila submit ya gini ikut memorandum ki bangila ai soko office jong ka DSC kolong baban pembiang kita kumbuong de presiden mele ba ka DSC ke diban lek kloy kita ki man ai kita gi advertisement kenang ba kanum bam ye kapor jing ki ba apply nomor ba nagi pos kapor ki balik ni julap ba ki pelat meta u kalong lap ki pelat u arpsau ka exam ba kalong sau arpsan hadu ulas man de kalong ba kini ki bala cross ya ka h over h limit dan ba kila dulu ban apply sai ki post ban wan smart ti kalong kependuk mesim ya kita gina apply kam ingin nak liang kaseng bahkan bet kata kerkom apply kam ilawan mi sa sekretari jong DSC di Isar Brahma ila pensayangi ila patayangi ba kumbla la ong di presiden ba kini ki post kini ki divisional post kibadai balik nak state government ba ya ki guild for kidi ban pen IT no sa ka district selection committee jong Riboy district belum ba ngi la bu ya ka jingtho hakmat jong ka DSC ba kamle ban penslam ban permi ya kirzol jong ban permi ba kino ki boyo kino ki bomyo ba barbor na ka jislam jong permi ya kan kirzol jong kino apply kam kapelong no ka jingdu mesim lane ban apply pat sakwe ki post nomor bakil apply kini ki post ka jislam jong ka jingmi result ka pendu mesim iki ya kuntangi la kepat ya nak kaliang ka DSC bil ong bato ya menta kani ke post ke bakila pelat menta nak kaliang DSC yang kesian kan sa pelong play ya ki exam jongki bat ya ki result kin permi kam play kenang ba kanam don ke jingdu nong inu kena samla pulih gula ada pulih te nak kaliang jong DSC sekretari ong ba kajing slam jong kajing betul exam kolong ba kajing bomdan ya ki proper examination hall kemudian proper examination hall ti kumtangi nak kaliang ka sang ni kertu ya ki board district ban penyok nok play ya kita ki examination hall ki Jakarta examin jong ki kena ki ba apply kam kenang ba kanam don kono jing long ka bakraw ya ki kun samla ki ba adep ya ki jukule jongki